Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Ki dkhot jong ka Village Defence Party jong ka Mawkyrwat, ha ryngkat ka jingïatreilang bad ka Seng Samla Shnong Mawkyrwat, ha ka 11 tarik u bnai Risaw 2021, ki la ïeng ap pahara ha ki surok bad ki lynti ki syngkien, khnang ban beh krat ïa ki kali kamai bad ïa ki kali jong ki riew shimet kiba ju pynïeng khlem akor ha ki jaka ki bym dei ban ïeng. Ka jingïeng khlem akor bad ka jingbym burom jong ki trai kali ïa ka jingbthah jong ka tnat pulit bad ka dorbar shnong, bunsien ka la wanrah ïa ka jingdheng kali kaba jur bha ha ïew Mawkyrwat, kaba la ktah pat ïa ka ïaid ka ïeng jong ki paidbah nongleit ïew bad buh jingma ruh ïa ki khynnah skul. Ngim banse ban shim ïa kane ka bynta ïa kaba naduh ki por kiba la dep ka don kane ka jingdheng kali ha kane ka shnong Mawkyrwat. Kum ka VDP mynta ngi la ïatreilang bad ka Seng Samla bad ka dorbar shnong hi baroh kawei, da kaba ngim shah shuh ki kali ki ban ïeng ïa ka surok. Te kita ki mat kiba ngi ïoh ban pynpaw ha khmat jong phi mynta khnang ba baroh kine ki kali kiba dei ban ïaid, naduh ki kali ba leit Shillong, ki kali ba leit Nongstoiñ bad kiwei kiwei ki kali. Te kita ki mat ba kongsan ki long ba ka VDP ka la rai ban ym shah shuh ban ïeng ïa ki kali naduh ka 8 baje mynstep shaneng hangne hamar pyrshah ka ïing jong Bah Bring, naduh ki tourist taxi, ki sumo, ki bus. Bad hadien ka 8 baje mynstep kin leit rung noh ha ki jaka ïeng ïa kaba ki stand ki la don lypa. Nangta kaba ar, ym shah ïa ki kali ban ïeng ha pyrshah kane ka dukan jong Bah Swingli Kharlyngdoh ba la khlad noh haduh Mawklut. Kata ka long kawei. Te nangta kaba lai, ym shah ban ïeng kali hamar pyrshah jong ka ïing Bah Bring kumba la ong. Nangta kaba saw, ki kali ki dei ban rung one way kumba la pynbeit na ka por sha ka por ka VDP. Te kaba san, ngi buh ruh da ki ksai na ka bynta ban ithuh ïa ka no parking. Kaba hynriew, ka VDP ka la buh ruh ïa ka jingthoh sha u SP, OC naduh ki snem bad ki por kiba la leit noh baroh. Te na ka liang jong ngi ka VDP ngi la kyrpad ruh na ka bynta jong u MLA ban ïa shim khia lem na ka bynta ka jingeh jong kane ka jingdheng kali na ka por sha ka por. Kumba ka long mynta, kane ka government ka la sdang ban plie noh ïa kine ki skul. Te ka shnong jong ngi ka Mawkyrwat ka la long ruh kawei ka headquarter jong ka district, South West Khasi Hills District. Te namar kata ka la wanrah ka jingeh kaba khraw. Lada na ka liang ka police department kam lah ban ïa shim lem ïa ka bynta ïa kaba kin ïarap lem na ka bynta jong ngi kum ka VDP bad ka Seng Samla Shnong ïa kaba ngin buh traffic. Hynrei ha kane ka khan naduh mynta ka 11 tarik jong u bnai ba 10, 2021 ngi la buh ruh ïa ki traffic na ka bynta ka bit ka biang jong ka shnong Mawkyrwat, da kaba ka VDP ka la shu bei pisa khyndiat khynsoit da kyrpad jur ïa u MLA ka thaiñ ba un peit lem na ka bynta kane bad ban thah ruh ïa ki bor police ba kin shim khia. Bad ha kaba ha kane ka sngi ngi la leit buh ruh ïa ka jingthoh lyngba ka dorbar shnong ha khmat ka DC office. Te kyrmen ba ka DC office kaba dei peit ïa kane ka administration jong ka South West Khasi District kan shim ïa kaei kaei kaba donkam, ym ban shu peit khmih. Lehse ki don kino kino ki bynta ïa kaba ngi kum ka VDP ngi la leh, ngi kyrpad naduh ki kali private, ki local taxi, ki tourist ba kin ïa shim ban long ki nongïatreilem na bynta kane ka kam khnang ba ka kam kan ïaid beit. Te ngi da kyrpad ruh ïa ki nongshong dukan ba kin, ngi haba ngi la buh ïa kine ki no parking, ki no entry ha ki jaka ki dukan jong ki ba kin ïatreilang khnang ba kan lait na kata ka jingjia ka nono ka jingmynsaw ha u nongshong shnong jong ka shnong Mawkyrwat.